Haga jinglekai Nation League haprengka Ireland Persia ika Greece aba phai shagane ka jinglekai ka Greece kala khor ka nam job hadin bagalala abat Pynliem ka Ireland da arla ka way. Haga jinglekai haprengka Cheshire Persia ika Ukraine agane ka jinglekai ka Cheshire kala khor ka nam job hadin bagalala abat Pynliem salit ya ka Ukraine da laila ar. Bari aga gol pen job jong ka Cheshire la yo pen tap leng ba ka penalty haga minute ka ba prapeu. Haga jinglekai haprengka Netherlands Persia eka Germany agane ka jinglekai baro artli ki kenhun ki khai damar argol ya ki argol jongka Netherlands la yo ban tap haga minute ka ba ar bar haga minute ka ba san peu bar ya ki argol jongka Germany la yo ban tap haga minute ka ba lai peu pra bar haga minute ka ba sau peu san plus lai. Haga way par ka jinglekai Nation League haprengka England Persia eka Finland aba phai shagane ka jinglekai ka England kala khor ka nam job hadin magalala abat Pynliem ka Finland da Ireland. Badia gini ki argol jongka England layo ban tap leng bau rangile kai bakan sai jongka u harikin kata ha minute ka basan penyau bad ha minute ka banyau punriu. Haga jingle kai yakni rung World Cup 2000 punriu hapreng ka Colombia Persia ka Argentina. Aba phai shagre ka jingle kai ka Colombia kalayo abat penki jar nengkong ha minute ka ba arpeusan leng bau moskura. Henry haga minute ka basau peupra ka Argentina kalayo ban tap ya gol penya khai leng bau Gonzales. Badai haga minute ka ban riu peu ka Colombia kalayo biang ban tap ya gol pentam leng ba ka penalty balakan chat do James Rodriguez. Badai lama gini ki argol la pelong ya ka Colombia bakan Pynliem ya ka Argentina haga ne ka jingla kai da arla ka way. Bad kane ka dai ru ka sin ka ba ar na ka menta ka Argentina baka Shah Pynliem haga ne ka jingla kai yakni rung World Cup 2000 riu. Agawai par ka jinglekai yakni rung World Cup 2000 punriu haprengka Paraguay Persia eka Brazil haga ka jinglekai ka Paraguay galayo berpenki jar nengkong tang haga minute ka ba peu lengbo Gomez badai le baga ka shigol ka Paraguay ka tam haga kela step da shigol anot aba phai shaga kela mit ka jinglekai ka long mare khai wala kirangilekai jokari Brazil kala persyang ban siukuliang ka shigol jong ka Paraguay Henry ki klemla ban siukuliang hadu bukut ka jinglekai haga baga Paraguay kalau khor ka nam job haga ka jinglekai da shigol lanot.